Ka Ïing Kashari District and Sessions Judge Jowai, u N.A. Khan, ha ka 10 tarik Nohprah ka la rai pynrem ïa uwei u runar uba kyrteng u Wanbha Bhoi namar ka jingdon kti ha kaba leh beijot bad byrngem byrsit da kaba set phatok 10 snem kynthih. U Superintendent of Police West Jaintia Hills District Jowai u pyntip ba kane ka case ka dei kaba mih na ka jingujor ejahar ha ka 8 tarik Risaw 2018 da kane ka lanot ha khmat u Officer in Charge Nartiang Police Station. Katkum ka ejahar la ong ba ha ka miet jong ka 7 tarik Risaw 2018 ha ka por kumba 8 baje mynmiet, u Wanbha Bhoi u la leh beijot ïa ka hapoh ka ïing sah jong ka da kaba byrthen ruh ban pynïap ïa ka lada kan ïathuh briew ïa kane ka jingjia. Ki pulit ki la register case hapoh Nartiang PS ha kaba ïa ka jingtohkit bad charge sheet la khlieh da ka Women Police SI I Kharpran. Hadien ba la kut ka jingtian bishar, ka Ïing Kashari ka la rai pynrem ïa une u runar da kaba set phatok 10 snem ha ryngkat ka kuna kaba 5000 tyngka bad la rai ruh ban set phatok na ka bynta 2 snem ryngkat ka kuna kaba 1000 tyngka.